Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka kashari jong u District and Session Judge ka East Khasi Hills District ka la ai bor lai sngi kynthih ïa ki pulit ba kin tohkit ïa u President jong ka Hynñiewtrep National Youth Front East Khasi Hills District, u Bah Bless Dkhar, halor ka jingkynnoh ba u don kti ban pynïaid ïa ki trok kit mar kiba kit palat pud na jingkieng Damsait da kaba lum pisa 1500 tyngka na kawei ka trok. Ka kashari ka la ai hukum ïa ki pulit ban tohkit ïa u Bah Bless Dkhar hadien ba la rah ïa u sha ïing bishar. U Bah Bless u la shah kem na Pohkseh ha ka miet 30 tarik u Risaw 2023.